Hapreng katma ka bajur ka belakhi hapreng ka Israel ber Filistia ka belajar menem step. Adan du arpunyongot kinang mekhlia ka sakot anang ba Bethlehem. Kani kalau ka tweet ka bela penli da mungkin ba ka jela ukon ra sangma. Haka baula ong ba kani ka jinglai ka di ka Holy Land to lani ka jinglai. Kum kita ke bangai kum ke Krista menik pe i ka jakha ka bela khayo Jesus Christ ba kwede ki jingtai ki bela don nadu ka por mandai ani do ka por jong Jesus Christ. Nakaliang umatirang baul ang mula kren mat ki boy bari pe ikatan bari jongkar India khamtam me yo menteri u Jai Shankar akabola kontu yo menteri ban pe lam yikin makhlia ki pasakot hapen ngathma hanong ba Jerusalem ki khabar ki bala mir ki thu ruba na preng ki arpunyongol udon ru u MP jongka jela u Dr. WR Khan Lokhi ki khabar ki thu ba du matala don hadu sispa kan defa angot ki bri ki belayap hapreng gidikhi jogani kathma hakabagi leno Hamas kila rung shakishnang kitha ha pori Israel nadu menem step ke Israel kum gajang phan phai kala ya gajang set rocket jongki Hamas adu sanjar tali kala ther na soin lamba ki jet bat ki jet thma jongka ki bla ther ki bun ki jaka sipai jongki Hamas ha Palestine laba i hangne ya ki kali ki ye ki sam ki bal jat ki bala pra ki bala kemding na gajing hap ki rocket ane gajing set rocket jongki Hamas ha ki berding ki bajang ru ki la khalam wali yang neru ya ki Palestine ki bala penjat ya ki sam ki bala thang bat ki la kemding ki babon ki menta yang neru ya ki tang thma jongki Israel ki bala sha kanrup aki leno jongki Hamas u Benjamin Netanyahu pun besar ke Israel lo ang ka Israel kan ada ka bating e ya ka bagi Hamas ken mau junam la junam